Ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association ka penpau ya ka jing sokhia ka bajur halor ka jing keno bamdon nongrim da wei urang yele kai cricket ya ka Meghalaya Cricket Association lane MCA hakilat pathai ha ka sngi bala deb baka don ka jingle politics da ka MCA ha ka bai dei bat ka kamjit rang yele kai ban mi khmat ya ka jilla Kumban cukdo bu usamla Divensian Lingdo ulakeno ru ba ka don ka jingbam sap ka bajur hapo ka MCA da ka penrung rang yele kai da ki barjela bat shimpisa hadu sanlak ne riulak tingka kat ba ka don pat ka jingle shiliang khmat ya ki rang yele kai ki badai ki trai jilla Ha ka bayadai bat kani nakaliang ka SWK HD Cricket Association menta ka sngi ka arpun retarik unai tung arhajar arpusan kila syong ya ka jingelang bakirki hamau karwat ban yo ban pensyairu ha ka bayadai bat kate ka kam Uba Bantai Bor Lingdo President bat ba Bakhan Nongsi Secretary habakren chikila pathai kubor kila yathu bayo Divensian Lingdo bat laingut ki weipat ka association kala pha ban mi khmat syaka trial bala penlong ha Jagi Road Assam nadu ka pratarik hadu ka shibhotarik ujileu arhajar arpusan bat kat kum ka jingpet benia lingba ka te ka trial uni urang yele kai om shamlala ban yele kai bha bat kumta uklem shajiet ha ka thup jong ka jilla Ka association kala rairu bakam dan kanu ka jingkit kli ya utai urang yele kai lada ka MCA ka shim da kanu ka lenti ha ka bayadai bat ka te ka jingkeno u Divensian Lingdo Hadian ka jingmi ka kubor na way to player ubadai na po ka district jongi na kaliang ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association ladon ka jing snokhya ka bahadu kata namar ka jinglet jongu shakilat pathai kubor bat ka jing keno ka jing kentho ka bau keno bat kentho ya ka Meghalaya Cricket Association kala kata hadu kata bat kala kata ru yangi ka District Cricket Association tinakali yang jongi ka District Cricket Association ngila khot ya ka jing yalang ka bakerki mentaga step bat ngila shimru iki katto ka ni rai ki banga kwa nakali yang jong General Secretary jongi baun ai iki tagi rai Bun keren na kabay David Rai ki bana kaliang jongi ka association ngila shim ha kani meeting ki bangina sulong shen tu tena kaliang jonga dapat pau ko pan map ya ka Meghalaya Cricket Association bana kaliang ka district jongi da ka jing bom poi berkhat da ka jing bom tip kala kumpha yo ne player ban represent ka district ka jing shisha baro ka longba new player uju yale kai bha po ka district jongi but don hok udai hok ban yo ya ta lat ban represent the district jongi ha ka ga trial jong jilla den rei da ka jing bom poi berkhat bakin sami ki bakum kini ki ngim julap bakan don ke bakum kata ngayaro aga jing shisha ga jingla jo ka Meghalaya Cricket Association ha kini gisnam ha gisnam ki baman shwa ngim judon ka ki trial ngim ju da kham don ki trial kham tam e nang bagi senior team den rei menta bane ki ailat bat ki plilat yangi ki District Association bangin pha ki player ki batmai ban trial nang ta state team iso comment adu kata ye jingle ka MCA bat ya kana ke jingkno jong ne player ban ong ka jing bakadon kata ka jingle siliang khmat nakaliang jongi ka District Association ngemla ban priang namar ngilap bahagi we ki category ki don ki player ki jongi na po jong ka district ki bala yo lat ban represent ya ka district ya ka state team na ka tao ba ki perform kum ha ka under 23 ni don menta way u player na po jong ka district jongi but kham tam lei ha ki ka women's category ha ki category ba pair ni don ki player na po ka district jongi ka tao ko long ba na ka tao ba ki don ki trial selection but lingba jo ki trial selection kumba nakaliang jong ka Meghalaya Cricket Association shat pendon kam yo application Cricket Heroes te na ka jingdon kita ki records la chiti ki player tingila ba kam judon kata ka jingle siliang khmat ka jingle thok la ni ka jing siu pisa kumba kno ro ne player ten rai kumba ngila phagi we category ro kum ka performance jo ki khna kum taru ki shajit nagam taka state team tinakaliang jongi say senpan isko ban pan ma bi MCA ya ka ni ka jing bakla ka jongi bagi kumpha ye ko kumune player bala wanra pan ban ka jing le ran ya ka district ka jongi lo wanra pan ban ka jing le ran ka bala kta shisha ye ka
ya ka cricket hapo jong ka jela ka jongi ni penpau bangidon hakaliang jong ka Meghalaya Cricket Association lada kan shim lane kan le ya kan uno ka benta ka ba yadai padule player ku mala ong mene ngimdon kono no jingkit li ringin kersan ya ka MCA kat paga shim ya kan uno warai ka ba yadai bat kan ka benta hadir ka kubor bami menen kasengi hagbede ba kajing thamadam ke jong wei players jong ka district jongi hagbede ba kajing siu pisa ban yom nikmat ya ka jela hati lempung cricket di naklen jongi ka district association ni penpau jing saukhya bat nimdon bentai hagbede ba kami kakam bat kani kali kakam kabasimet ke jong but kini ke baro kimi hadin ba hanu pnai bladep nakleng jongi ka district association nilayo ban pha taungut ki senior players nakunta ban leg represent ya ka trials hangte apo jagirut ka pelapan bed da ka Meghalaya Cricket Association kadai nyaw adu sportarik tigiladon sangut ki players nang ni ti kay kabangi tip da kabasay kalong ba hakati kay jingjit ya ketuka selection trials kamdon kanono ka jing ya silian lane kamdon kanono kata ka jing pechiliang ya di players ya tip saya kata but ngiti bro ba ka performance yung new players ba dang suai media menen kasni uklemla panela kai nrai kampat ba udai hok banyo hapo jong kastip tim kata kedai ka ba naklian julu players bukang bat hari juga poru wong rupa kajingjit players naklian jong kajingjit player naklian jong ka MCA idon ki players ki ba nabar jela ki ba ai pisa tamban yo hapo jong kastip tim dikata kalau ka bom long bat ka bom ban pediam bat kani ka jing ong jung kadai ka ba klem kano ka jing pencisha bat ka kta isya yang i ka burom jong ka association bat ka kta isya kinong yalam jong ka state barakawai bat yaki sama napo jong kani ka district jongi pada ka jeli jong ka cricket hapo jong kani ka jela jongi ngindon kanono ka benta habede pat kani kaditang ka kam simet ke jong new player kepelami hadin ba uklem sajid hapo jong ka kalis jong kilai puargut ibala penmi da ka MCA bat lada ka MCA kasim ya kanono ka benta ha ka bede pa new player nakleng jongi ka association ngindon kanono ka jingkit klei Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam, kajing mat lani karukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka wei kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya